Ka Salm kaba 102. Ka jingduwai jong uba jynjar haba la tyllep ïa u, bad u theh noh ïa la ka jingud ha khmat U Trai. A Trai, to sngew ïa ka jingduwai jong nga, bad ai ba ka jingkyang jong nga kan wan sha me. Wat buhrieh ïa la ka khmat na nga ha ka sngi ka jingjynjar jong nga. To pyndem ïa la ka shkor sha nga ha kata ka sngi ba nga kyang, to phai ktien kloi ïa nga. Namar ki sngi jong nga ki duh noh kum ka tdem, bad ki shyieng jong nga ki la ing kum ka dieng tyllaw. Ïa ka dohnud jong nga la shoh kum u phlang, bad ka la ïap stai noh, naba nga klet ban bam ïa la u kpu. Namar ka jingsawa ka jingud jong nga, ki shyieng jong nga ki la ïadait ha ka snep jong nga. Nga long kum u pelikan ka khlaw, nga la kylla long kum ka dkhoh ki jaka kynjah. Nga ap phira, bad nga la kylla long kum u sim ïing uba sah wei briew halor ïing. Ki nongshun jong nga ki kren beiñ ïa nga baroh shisngi, kita kiba la lamwir pyrshah ïa nga ki tim ïa nga. Naba nga la bam tbei kum ïa u kpu, bad nga la khleh ïa la ka jingdih bad ka jingjaw ummat. Namar ka jingoit shla jong me bad ka jingbitar jong me, naba me la kyntiew ïa nga bad me la pynkyllon ïa nga. Ki sngi jong nga ki long kum ka syrngiew kaban sa jah noh, bad nga la ïap stai kum u phlang. Hynrei ma me, A Trai, men ïaisah junom, bad ka jingpynkynmaw ïa me pateng la pateng bynriew. Me men ïeng bad men isynei ïa ka Seion, naba ka dei ka por ban isynei ïa ka, kata ka por ba la buh ka la poi keiñ. Naba ki shakri jong me ki ïasngewbha ïa ki maw jong ka, bad ki isynei ïa ka khyndew jong ka. Kumta ki jaitbynriew kin sheptieng ïa ka kyrteng U Trai, bad baroh ki syiem ka pyrthei ïa ka burom jong me. Naba U Trai u la tei ïa ka Seion, u la paw ha ka burom jong u. U la khmih ïa ka jingduwai jong kiba rangli, bad um shym la ibeiñ ïa ka jingduwai jong ki. Ïa kane yn thoh ïa ka pateng bynriew kaban sa wan, bad u paidbah ïa u ban sa pynlong un ïaroh ïa U Trai. Naba u la khmih arsut nalor jrong ka jaka kyntang jong u. Na bneng U Trai u la khmih ïa ka khyndew, ïa kaban sngap ïa ka jingud jong uba sah byndi, ïa kaban pyllait ïa ki khun ka jingïap, khnang ba ki briew kin pynbna ïa ka kyrteng U Trai ha Seion, bad ïa ka jingïaroh jong u ha Jerusalem, haba la lum lang ïa ki kynja bynriew bad ïa ki hima ban shakri U Trai. U la pyntlot ïa ka bor jong nga ha lynti, u la pynlyngkot ïa ki sngi jong nga. Nga la ong, A U Blei jong nga, wat shim noh ïa nga hapdeng ki sngi jong nga. Ki snem jong me ki sah pateng la pateng baroh. Naduh mynhyndai me la seng ïa ki nongrim jong ka khyndew, bad ki bneng ki long ki jingleh ki kti jong me. Kine kin duh noh, hynrei me men ïaisah. Hooid, keiñ kita baroh kin man rim kum ka jaiñ, kum ka jaiñkup men pynkylla ïa ki, te yn pynkylla ïa ki. Hynrei me, me long ujuh, bad ki snem jong me kin ym kut. Ki khun jong ki shakri jong me kin ïaisah, bad ïa u symbai jong ki yn pynskhem ha khmat jong me.